Mynsiem Jingrwai Sang Mass Bakhuid nombar 338. Wan baroh ko helmet ko para. Wan ïaroh jingïaseng ba jingbha. Ka jingïeit khlem jingsam khlem jingkut. Jong U Trai uba jukut. Ngan ïai rwai ïai kynnoh ïa U Trai. Da kam ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa Maria u Mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para. Wan ïaroh jingïaseng ba jingbha. Ka jingïeit khlem jingsam khlem jingkut. Jong U Trai u bymjukut. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi. To ngin kubur ba ngi long ki nongpop, bad ngin pynmap na U Trai na ka bynta ka jinglong pop jong ngi, khnang ba ma ngi iwei pa iwei kiba wan ban shim bynta ha kane ka Mass kaba khuid, ngin long kita ki briew kiba khuid bad kiba bit dor. Te kumta da ka jingsngewrit ka jong ngi ngin phai sha U Blei, ngin pynmap na u da kaba ngi duwai lang ryngkat. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko To ngin ïa duwai. Ha kane ka Mass kaba khuid ngi duwai kyrpang eh na ka bynta kine ki jingthmu jong ngi. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kyntiew Nam Hynñiewta, ngi duwai ba U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki ha kane ka sngi, kumba kin paw kata ka jingsngewnguh ka jong ki na ka bynta ka jingaiei ka jingkyrkhu kaba u la theh sei ha ka ïing ka sem jong ki. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i Kmen Langwan Dkhar, mynta ka sngi i sa rakhe ïa ka sngi kha ka jong i, ka jingdap 5 snem. Ngi duwai ba U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa i, nang ai i ka met kaba koit kaba khiah, ka jingnang ka jingstad, ka jingtip briew ka jingtip Blei. Bad kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher jong ngi ba marwei, bad kumjuh ruh ki jingthmu jong ka Retreat Centre na ka bynta ka convention kaban sa long mynta ka 6 tarik, bad kumjuh ruh na ka bynta ki program jong ka parish ka jong ngi. Ai ba kine ki program kiban sa long ha kine ki taïew kiban wan, kin long kiba seisoh bad kin long kiba jop. Ko Blei, me uba da ka jingkha ïa u Khun ba la kha marwei jong me, me la sdang ha ka rukom kaba phylla ïa ka kam jingsiewspah na ka bynta ki paid jong me. Kumta ngi kyrpad, to pynskhem ïa ka jingngeit ki shakri jong me, ba hapoh ka jingïalam jong u kin poi shaduh ka bainong ba la kular jong ka burom. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong Ïoannis Bakhuid. Ko khun baieit, wat shah ba uno uno un ïalam bakla ïa phi. Jar uba leh hok u long bahok, kumba U Khrist ruh u long bahok. Kat uba leh pop u long jong u ksuid, namar u ksuid u la leh pop naduh ba sdang. Ka daw ba U Khun U Blei u la paw ka long ban pynduh ïa ki kam jong u ksuid. Uta ïa uba la kha na U Blei um leh pop, namar ba ka jinglong Blei ka ïaisah ha u, bad um lah ban leh pop namar ba la kha ïa u na U Blei. Da kane lah ban ithuh kino ki khun jong U Blei bad kino ki khun jong u ksuid. Jar u bym leh ïa kaba dei um long satia u jong U Blei, lymne uta u bym ïeit ïa la u para. Ka ktien jong U Trai. Number 787. Number 787. Ka ktien ka la wan long doh bad ka la shong sah bad ngi. Ha kito baroh kiba la pdiang ïa u, u la ai ïa ki ka bor ban kylla long ki khun U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por u Ïoannis u la ïeng ryngkat bad arngut ki synran jong u, bad u la peit ïa u Jisu katba u dang ïaid na jan bad u la ong, Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Kita ki arngut ki synran ki la ïohsngew ba u ong kumne. Bad ki la bud ïa u Jisu, u Jisu u la kyrtiang bad u la ïohi ba ki bud ïa u, kumta u la kylli, Ïano phi ïawad? Bad ki la ong ha u, Ko Rabbi, kaba mut Nonghikai, hangno me shong me sah? U la ong ha ki, Ale wan bad peit. Kumta ki la leit bad ki la ïohi hangno u shong u sah, bad ki la sah ryngkat bad u ha kata ka sngi. Namar ka la long kum ha ka kynta ba 10. Uwei na ki arngut kiba la ïohsngew ïa kaba u kren u Ïoannis bad ki la bud ïa u Jisu, u la ong, U Andreas u para jong u Simon Petrus, mar kumta hi u la wad ïa u hynmen jong u, u Simon, bad u la ïathuh ha u, Ngi la shem ïa u Messaïah, kaba mut u Khrist. Bad u la ïalam ïa u sha u Jisu. U Jisu u la peit shaiñ ïa u bad u la ong, Te phi dei u Simon, u khun jong u Ïoannis. Yn ai kyrteng ïa phi Kephas, kaba mut u mawsiang. Ka Gospel u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ha kane ka sngi lyngba ka Gospel sa shisien u Ïoannis Baptis u khot u wer ïa nga ïa phi ba ngin peit, ngin khmih ïa la ka jong ka jingim ha ka liang jong ka jingim mynsiem jong ngi. Ka don kawei ka jingïathuhkhana kaba lyngkot bad kaba shu jingmut lada ngi puson bad ngi pynïadei bad ïa la ka jong ka jingim. Shisien la don uwei u syiem bad ngi lah ban ong mynta ha khmat jong nga bad jong phi, la don u syiem uba synshar ïa ngi, uba ïeit ïa ngi, uba pyrkhat na ka bynta jong nga bad jong phi iwei pa iwei. U wan ïeng ha khmat jong phi, u ong, Phi lah ban jied kino ki tiar kiba phi mon. Phi lah ban jied kino ki tiar kiba phi sngew donkam, ne kino ki tiar kiba phi lah ban jied ïa lade. Lada phi jied, lada phi shim, lada phi kdew kita ki tiar, kita ki tiar ki long ki jong phi. Kum uta u syiem u wan ha khmat jong phi. Haba phi peit ha khmat jong phi, don shibun ki tiar, kum ka siar, ka rupa, kum ka pisa, ka tyngka, baroh ki jingdonkam jong phi la don lut ha khmat jong phi. Lada u syiem kumta u ong ha khmat jong phi, phin jied aïu? Nga kwah ban buh kane ka jingkylli ha khmat jong phi. Phin jied aïu na kine ki tiar kiba bun ha khmat jong phi? Ïoh lehse ngi ha ka jingdonkam jong ngi, ngi lah ban jied ïa ka pisa. Ïoh lehse haba ngi peit ka khmat jong nga ka khring ïa ka ksiar ka rupa, ïoh lehse nga lah ban jied ïa ka ksiar ka rupa. Ïoh lehse nga sngew donkam ki jaiñkup, ki jaiñsem ki jong nga. Ïoh lehse nga lah ban jied ïa kum kita. Ko hynmen ko para, kylli ïa lade, phin jied aïu na pdeng kine ki tiar kiba bun kiba une u syiem u buh ha khmat jong phi? Hynrei ha kane ka jingïathuhkhana kaba lyngkot, baroh ki briew ki la leit jied ïa ki tiar kiba ki donkam ha ka jingim jong ki. Kumba nga ong, don kiba jied ka pisa, don kiba jied ïa ki ksiar ka rupa, don ba leit jied ïa ki jaiñkup ki jaiñsem, don kiba jied ïa ki ïing ki sem kiba ki sngewtynnat ne ibit ïa lade. Ba baroh kita kiba ki jied ki long ki jong ki. Hynrei na pdeng kita ki paid kiba bun ki balang, don iwei i khynnah rit, haba ka peit ïa ki tiar, baroh ki tiar ha ka jingim jong ka kim larkam, kam lah ban pyndonkam ïa ki, namar ka sngewthuh ba kine kim neh sha junom. Bad kim lah ban pyndap pynbiang ïa ka shi lynter jingim. Dei namar kata ka daw ka mareh sha u syiem bad ka jied ïa u syiem, ka kdup ka piam ïa u syiem. Namar ka sngewthuh ba tang u syiem marwei hi uba lah ban pyndap pynbiang ïa ka shi lynter ka jingim. Ko hynmen ko para, sa shisien nga khot nga wer ïa phi, la dei ma nga ma phi ngin jied ïano? Ïoh lehse ngi klet ban peit ïa u syiem uba ïeng ha khmat jong ngi, pynban ngi peit ïa kito ki tiar kiba don ha khmat jong ngi, kiba khring ïa kita ki khmat jong ngi, ba pynhun tang ïa ki khmat ki jong ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi nga kwah ban lam dur khyndiat eh shaphang kane ka jingpule bad kumjuh ruh kane ka jingïathuhkhana kaba lyngkot kaba ngi la ïohsngew. Ha kane ka sngi nyngkong ne shaphang sa shisien, u Ïoannis Baptis u khot u wer ïa nga ïa phi ba ngin wan kham jan sha U Blei. Kumno kein ngin wan kham jan sha U Blei? Da kaba kylla kaba mut. Ngin ïeh ïa ka jingim barim jong ngi, ngin im noh ka jingim kaba thymmai. Kane ka dei ka jingkhot kaba nyngkong jong u Ïoannis Baptis ïa nga bad ïa phi ha kane ka gospel. Ngin ïeh ïa ka jingim barim jong ngi bad ngin im noh ïa ka jingim kaba thymmai. Ha kano ka rukom? Da kaba kylla kaba mut bad ngin pynshitom ïa lade khnang ba ngin lah ban nang pynthymmai shuh shuh ïa la ka jong ka jingim. Kaba ar pat u Ïoannis Baptis u pyni ïa nga bad ïa phi ïa kata ka jingkylla kaba mut da kaba pynshitom ïa lade khyndiat. Khlem ka jingpynshitom ïa lade, khlem don kata ka self sacrifice, ngim lah ban don kata ka jingkylla kaba mut bad ngim lah hi ruh ban pynim bathymmai. Lada phi kwah ban im ka jingim Khristan kaba shisha, ka jingim Khristan kaba riewblei, ngi hap ban khie na jingthiah jong ngi mynstep, ngi hap ban shong ban duwai khyndiat. Janmiet haba ngi la dep trei baroh shi sngi, ngi hap ban wan ha khmat U Blei ha ka jingduwai jong ngi. Kine ki jingduwai jong ngi ki long kita kiba ngi pynshitom ïa lade lane te ki self sacrifice ban im ka jingim Khristan kaba shisha. Ma phi ruh kum u kpa kum ka kmie, lada phi kwah ban pynïoh, ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem jong phi, phi hap ban don kata ka mynsiem aiti ïa lade ne kata ka jinglen ïa lade. Phim dei ban peit ïa ka jingsngewbha jong phi, phim dei ban peit ïa kata ka jingdonkam jong phi marwei, hynrei phi hap ban pyrkhat, phi hap ban trei baroh shi sngi tang ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Kane ka dei kata ka self sacrifice kaba u Ïoannis Baptis u khot ïa nga bad ïa phi khnang ba ngin lah ban pynthymmai ïa la ka jong ka jingim. Nangta pat u ïathuh ïa nga bad ïa phi, kane ka pyrthei, kine ki tiar kiba ngi don ha ka jingim jong ngi, kin ym lah ban pynkylla kaba mut ïa nga bad ïa phi bad kin ym lah ban wanrah kita ki jingkyrkhu. Hynrei dei tang U Trai hi marwei uba lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim ba marwei bad kumjuh ruh ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Kane kaba u Ïoannis Baptis u pynkynmaw ïa nga bad ïa phi. Nangta pat u Ïoannis Baptis haba u ïohi ba u Jisu la wan ha khmat jong u, u klet noh ïa lade, mynta pat u ïalam lane u kdew lynti ïa kiwei ban bud ïa u Jisu. Wat ki nongbud jong u, ki synran jong u hi da lade, u ong ïa ki, hangne u syiem uba kham khraw ban ïa nga. Une u dei u nongsiewspah, u dei une u nongpynim, une u dei u kynrad jong ka jingim jong phi. Haba ki ïohsngew ïa kane ka sur lane kaba u Ïoannis u kdew shaphang une u syiem, kito ki nongbud jong u, ki synran jong u, ki ïehnoh ïa u Ïoannis bad ki bud ïa u Jisu. Kaei kaba nga kwah ïa phi ba ngin im ne ngin puson ïa kane ka mat puson kaba u Ïoannis u leh, ba ma nga ma phi ruh ngi dei ban long kum u Ïoannis Baptis. Hato ma nga ma phi ngi don em kata ka mynsiem ban kdew ne ban ïalam ïa kiwei sha u Jisu? Kumba u Ïoannis u klet ïa lade, u ïalam ïa kiwei sha u Jisu, bad kumjuh ruh wat ki nongbud ki jong u, u kwah ïa ki ba kin bud ïa u Jisu, namar u tip u Jisu u dei U Blei, u Jisu u dei u nongsiewspah, u nongpynim, dei namar kata u kwah ïa ki ba kin bud ïa u. U kwah ïa ki ba kin ïaid ha ka lynti ka jong u. Hato ma nga ma phi ngi kloi ne em, ngi long ne em kita ki briew kiba pyrkhat ba katno nga dei ban ïalam ïa kiwei pat sha u Jisu? Ngi i ruh, haba kine ki synran jong u Ïoannis, haba ki la bud ïa u Jisu, kim shym hun da lade ban bud ïa u Jisu marwei, hynrei ki kwah ruh ba kiwei kin khot lane ba kin leit khot ïa kiwei ban bud ïa u Jisu. Dei namar kata ka daw ngi ïohi ba ki leit sha u Simon, ki ïalam ïa u Simon ban bud ïa u Jisu. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka mat ka puson kaba u Ïoannis Baptis bad ka gospel ba mynta ka sngi ka khot ka wer ïa nga ïa phi. Ngin ïalam kein ïa kiwei ban bud ïa u Jisu. Haba ngi peit ïa ka jingim mynsiem jong ngi ha kine ki sngi, ko hynmen ko para, katno ka hiar eh, ka long kaba sngewsih. Ka long kaba sngewsih haba ngi peit shisien peit. Ym don kiba poi ban kynmaw ha ki jingduwai jong ngi ïa U Blei. Haba ngi duwai, haba ngi don kata ka jingim riewblei ha ka jingim jong ngi, khlem pep ngi lah ban khring ïa kiwei, khlem pep ngi lah ban ïalam ïa kiwei sha u Jisu. Khlem don kata ka jingduwai ha lade, bad khlem don kata ka jingpyrshang ban im ka jingim ba riewblei, da lei lei ngim lah ban kdew ïa kiwei sha u Jisu. Ai ba ka jingim babha jong nga bad jong phi, ai ba ka jingim ba riewblei jong nga bad jong phi, lyngba ka jingduwai jong ngi, lyngba ka jingshim bynta hok jong ngi ïa ka jingleh niam bapher bapher, ka jingshim bynta jong ngi ha ki kam balang bapher bapher, kin kdew lynti ïa kiwei ban wan sha u Jisu, ban wan sha U Blei. To kein ngin klet ïa kata ka jingsngewbha ïa lade, kata ka jingpynmyntoi ïa lade, hynrei ngin long kum u Ïoannis Baptis bad kine ki synran arngut kiba la bud ne ïohsngew ïa ka sur jong u Jisu. Ngin klet ïa lade, hynrei ngin kdew lynti ïa kiwei ban wan sha u Jisu lyngba ka jingim babha jong nga bad jong phi. Ai ba ki paid babun balang jong kane ka pyrthei jong ngi, jong kane ka thaiñ jong ngi, jong kane ka ri ka raij ka jong ngi, kin ïohi ba u Jisu u im ha ka jingim ba man ka sngi jong nga bad jong phi. Ai ba kiwei kin ïohi ba u Jisu u im ha ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi. Ai ba kiwei ki paid jong kane ka pyrthei kin ïohi ba u Jisu u im ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, khamtam eh ha ka Balang Katholik jong ngi. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Amen. To ngin ïeng, ngin phylla la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 382. 382. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad burom bad kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai, to pdiang ïa ka jingtyrwa jong ngi da kiba la pynlong ïa ka jingai kylliang bakhraw burom, ba ngi kiba tyrwa ïa kaba me la ai, ngin long kiba shong hok ban pdiang ïa me hi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ai U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei ka dei jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me. Ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba lyngba jong u kata ka jingai kylliang kaba pynthymmai ïa ka jingim jong ngi ka la shai phyrnai mynta ka sngi da baroh ka burom jong ka, namar haba ïa ka jingtlot jong ngi la shim noh da ka ktien jong me, ka jinglong briew ba ïap jong ngi, ym tang kaba jam sha ka burom bym ïap shuh, hynrei da ka jingïasoh ba phylla ka pynlong ïa ngi ban im junom kum ma u. Bad kumta ryngkat bad ka kynhynrwai jong ki angel ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Kwai Hosana sha jrong, kwai Hosana khlem kut, kwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Kwai Hosana sha jrong, kwai Hosana khlem kut, kwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phai ïa U Mynsiem jong me kum kam jer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïabam, u la shim ïa ka khuri, bad kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha ka ha ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata shim bad ngi bam ïa u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ha ka jingmihpat bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To ngin ïatyrwa ïa ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Jingsuk bad phi. Jingsuk bad phi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa ngi kiba la shah khot sha kane ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ban wan rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah ïa. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri bad kan nongïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. dohnud jong ngi ha kane ka step. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh, ngi pynpaw ka jingïaroh, ngi pynpaw ka jingïeit ka jong ngi ïa me. Kumba ngi dang rwai ïa kane ka jingrwai, ngi nang thrang shuh shuh ïa me ba men nang wan rung ha ka dohnud ka jong ngi, ba men shong ryngkat bad ngi. Namar ka jingwan ka jong me ha ka dohnud ka jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka snem ka jong ngi, ngin sa ïoh bor ban im ka jingim ka jong ngi. Ngin sa ïoh bor ban ïeit ïa ki para briew jong ngi. Ngin sa ïoh bor ban im lang kum kawei ka ïing ka sem. Namar kata ka daw ko Jisu ba ïeit, ngi wanrah ha khmat jong me baroh ki jingthmu babha jong ngi. Khamtam eh ki jingthmu kiba ngi la wanrah ha kane ka Mass kaba khuid, ba men pynurlong ïa ki baroh. Jisu, ngi tip ba skhem ba da lade ngim lah ban leh ei, ngi donkam ka bor ka jong me. Namar kata ka daw ngi nang ïai khot, ngi nang ïai rwai ha ka dohnud ka jong ngi, ha ka jingim jong ngi. Ngi thrang tang ïa me Jisu. Ngi donkam tang ïa me Jisu. Ba men don ryngkat bad ngi, ba men ïai ryngkat bad ngi, ba men pynteng lynti ïa ngi. Jisu, wan ban shong ryngkat bad ngi, wan ban shong neh bad ngi shirta. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba da ka bor jong kine ki jingmaïa ba kyntang, yn ïai pynskhem ïa ka jingim jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk, ïeit bad shakri ïa U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 29. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.